Mentara sengi kay kabang kwa bani sambat phi kadai kabadon kambah gini sengi ki bakadu kadai kum kajing ai mensim yang ai phi bat kajing penslur kaba ngidon kambah pendon kam haba ngilet ban syakri ya kibreo haba ngilet ban ra ya ke kubor jong plai te ngai kerteng ka keren ya kajing shisha keren ya kajing shisha lani kajing slur ban keren ya kajing shisha ni makisngi hagaba kapertai kadap daki jing syukor ni makisngi hagaba kibreu kim nangshu ban penya pher pedang kebabahat kebasnya lalong thik kumba la tho apo isaya kalanong kebasan kadekot keba arpau ba kibreu kin khot ya kebabaha kebasneu bada kebasneu kin khot kebabaha isaya san arpau kong kordet ya kita kiba khot ya kebabaha ya kebasneu bat kebasneu ya kebabaha kibabu kebadum ya kebasyai bat kebasyai ya kebadum kibabu kebaktang ya kebathyang bat kebathyang ya kebaktang kane ka batai ka jinglong jong kibreu thik hagini gisngi kibakadu ka jinglong jong kibreu menta kalong kumbala tho po isaya kane ka dai namar ba usoitan ula yo ban job shibun ula ban pendap shibun na ka ei kaba utmu ban syukor kibreu kata dai jing shisha bat ka bible ka yathu ingi hapo jing penpau lenong ka bakat ar ka dekhot ka bakhandai ka ongkumne tela shopno arsut yau tau yak jakor bakrau utau besenten men yau ba lakhot uksut bat usoitan uba syukor ka perthai barok ka wei la shopno arsut ya u sha ka khandau bat ya kita ki angel jong u la shopno arsut lambat u ka bible ko hangne ba usoitan la yo ban syukor ka perthai barok ka wei bat kane kala kuntup lang yanga ya phir manshwa dena ni barok ni la sha syukor ni la sha te sha khum hagi bor jong u boman bat kajing syukor jong u kalong ka bakrau hadu kata-kata ba ula ban syukor ladala wat ki balajetu kata gadai kaba ka bor jong kajing syukor jong u barom tangkumta ka bible ka yathu ingi hapo yohanes pra sopusau baulong ukupa jong ki jinglam ler yohanes pra sopusau nan shpule ka ongkumne ujisu wong ya ki jiu ki bayele persha yu wong phi long no ukupa jong phi usoitan badia ki jingkwa jong utau ukupa jong phi amon banle uta ula long unong shot no breu nadu kaba meningkong bat jusa ha ka jing shisha naba kaba shisha kamdon satya ha u naba ukran ya kaba lamler ukran na ki la ki jong naba ulong uba lamler baru kupa jong ki jing lamler bible kaba taish phang usoitan ha ki mikikten ki basong shirkhaya do kata-kata umukupa jong ki jing lamler u don kabor ban syukor ek perthai barok ka waibat hanrei kaba soma ka long barok perthai ka ngop na mak ta ka jing syukor jong amdei tang bo ula ban le syukor thok ki breu hanrei ki breu ki ngop ki hap ha ka jing syukor jong ha ki liang ba pher lal dei na du ki haying hasam uyo ban senshar hagi school nangta hagi social media nangta hagi sports hagi liang baro nangta wat
haka jingmani belairu ula yo to ngim se ulongo shu eki jingmani belai thau ngim se ulongo shu eki ba eki niam kiba long shabar jong kaktin ublai henry wat kita kiba shem ya ka bible kom kaktin ublai wat eki kristan ru yonam ban shuka uya hadu kata imde ban shim sting ka bible ko ngi bo shaitan u ap ko musing u bakerhu ban yo mutli yang ayapi u ap thap u ap ngi hangnu bun yo lat ban kem ngi ban khunrup yang ayapi ni haban sumar bhai late kaktin ublai ko ang sharai bat duai bunsin ngi de kran phangu shaitan ni shya kran kum to ba o de nong shukor ba khwan ba ba ei ba henrai ka ba khong san ka long hatung pikir na me ka ching em jong habang itep ek ta ki ki yu shaitan ula ban pen la kai ka ching em jong ban pen shat chane shatai ban udan ka taktik udan ka but da kumno ban job ya ki ne ki ba tip ya ka ching shisha bat ki ba kwa ban yang nam ta ka ching shisha udan ka taktik kumno ban le nakabanta jongki ni habangi pet ya ki wei ki ba la long lupa ka perthai kasuk ba ban yu i o kumno shaitan u shukore ki kumno shaitan u panhap ki but kasuk ba ngi bangin yu i kata hande kumno shaitan pada u yalle ki breu jong u blai kata kadai ke kaba bun na pedeng jong ni e ba ban su thu pet u shaitan u challenge kate u khun blai yang ai phi kam long kaba e u bun challenge yang ai phi one hanga phi te ni de ban pikir ba ndengim de ban du jingkerman nim de ban so du jingkerman nomor ba u jisu ong nomor ba nga job phiru phin job nomor ba nga job phiru phin job te ni haban pechu jisu nang bangin la ban job ko mu jisu u shaitan haba u lamler ukraine la ki jong kikten ukraine ke jing lamler ukraine ki kikten la jong amdai ya ka kikten jong blai te ki jing shukor jong shaitan ki long ki ba khrau ba ki ni ki sngi ki ba khadu bon sen wat ki kristan ru kim la ban penya pher ki jing shukor jong kim la ban penya pher te phinam u shaitan kume ki kristan unle kumno phi haba ule show jisu upen shoye u kumba pen shoye ki bru jong perthai haba ule show chris upen shoye u kumba pen shoye ki bru jong perthai shim kane ka kya ule kumta am khom le kumta ule ra ki ba e ba te show jisu ule kumno ule da kai kema por bo ule pen shoye ha to por ba u jisu hadin daula da charging it supposedly kema ule da kai u shaitan ke ka atiar ka bo shaitan upun don kam ban syukor yu jisu ha kajing bam ta skaida kadai kata da kajing bam katu kadai ka jaka ha ka ba u shaitan upun shoy u hande upun don kam ru da ka bible dai na da kajing tho ba khu ulai da kajing tho ba khu ka bible te u jisu ru u yale persha da ka kten u blai te u shaitan ru ong na bala tha u jisu ru ong kumno na bala tha ni don kam ban tep ya ka chinga phar ta ga dai chu shisha u shaitan ru ong na bala tha u jisu ru ong na bala tha philanam ban tep ya ka chinga phar philanam ban su thu ya ka chinga phar philanam ban bishar manu badai bat manu balai kan mau ka jing syukor hangi kalong ka bakrau hadu kata ublai khoringi banum shania hanu ban wathi dala de ka kten ublai
bat ban smuthu ya ka ktin ublai kumba ublai ula ayaki bakin long bakin mut kumta ngidon kam ban wat ya ka jing sha jong blai kum ya ki spa bala bu ri shisha khnang bangin yo ya ka jing mut ka ba shisha jong ki ngidon kam sha ban pule da ka jing doai shit raham da ka bor mun se mu blai telom kumta min sa smuthu bakla ni ma ban smuthu ya ka sur jong u soitan la ne ka sur jong u jisu te da shupai tang na lor I kumju hapo Jeremiah lanong bakhandai kada khot kaba lai hadu kaba hnrio kong kumne bat ki pen kedor yala uthlet kumba ulalong kerenti jongki ya ke jinglam ler bat kilaman khlan hakari henrai om na kabenta ka jingshisha naba kinang yat na kabasneo sha kabasneo bat kim ithu yanga ong utrai to uwei baro un sumar na la upara marjang bat to wat shania hau nu para namar man upara unia syukor nadu hadu bat man upara marjan un yat keleng da ki jingkran siar bat kin ya syukor man ubreu yala upara marjan bat kinum keren ya ka jingshisha kila hikai yala uthlit ban keren lamler ki penthat yala de ban le bam hok ka ka shong jong me ka long hapdeng ka jing syukor namar ka jing syukor kim tre ban ithu yanga ong utrai ublai hang neu snang warupen I yangi ya ka jing long jong kini ki breu hak tu kapor ba ka jing long jong ki kala no bet sha ka basneu kat banang mi ki sngi na ka jing sneu sha ka jing sneu kinang man khlan hang ta bat kipen melien yela de hak ai kipen melien yela de ki hikayu thlej ban kren ka jing lamler ka long ka jing melien jong ki kala shong ten rai ki kane ban ya thok ban ya syukor iwei kala shong ten rai ki te kasuk na em kumikini ki breu bo soitan un syukor kadon hat testament batmai kong spangkini ki breu ki bom ija ka jing shaba ki da syukor ki wei bat ki da syak syukor ya lade hadu kata kalong ka bama persyang ban syukor ki wei hendrai lederu syak syukor pet kani ka ktien jong bleh hang ne kong bai ini ki breu kim kran ka jing shisha kinom tre ban kran ka jing sha kin syukor man la ubreu iwei kin syukor bat ka ktien blai ko ngai phi bang de ban shania yano ide ban wat hidalade dangi layo sngaw nanu ide ban pan scam sanalade nginam de ban nyoben kinong thulupa de da bishar ki ke ibaro war bat scam ka babaha kata ke ke ka bo polu ong te hang ne lo ong ba kidon ki breo ki ba kran ka jinglam la bat ki pen melien ya de ban kran lam la bat ko me kine la do soitan u yo ban pendon kam so komen ba namar ba ula ban job shibun lang ba jongki Henry hapo sekharaya ko ngi kumne pai bat nga sekharaya lo nong ka ba phra de khot ba khat reu hadu ka ba khat nyaw ktenu blai ko kumne kine ki ba phin le ki long kine to kran ya ka ba shisha wei la upara marjan to bishar ya ka jing bishar jong ka jing shisha bat ka jing suk hala ki khardap bat manu ru na phi wat ai ba un tharai sneu hala ka donut yala upara marjan bat wat ya ka ba smailam la na ba kine baro ki long ki banga isi ong try
Ublay pada ukwa yang ni bangin keren ya kai, bangin keren ya kajing shisha. Kajing kli kalong, balay ngi depan keren ya kajing shisha. Balay ngi depan keren ya kajing shisha. Men shwa benang, shwa ba kan mi kajing ele benang, shwa ba kan mi katma benang. Hatu don kamban ya ong iway yang ini keren ya kajing shisha. Nomor baru kajing ya keren hatu kapor, kalong bit kajing shisha. Kalong normal ya ki bakin ya keren ya kajing shisha. Handrai balay pat hang ni lahaban ong ni deban keren ya kajing shisha. Uang ya kini kan pide ban le. Tu keren ya kaba shisha way la upara marjan. Balay la kentu ya ngai pi ban keren ya kajing shisha. Nomor ba bon ki breu ki keren ya kai ya kajing lamla. Kumbang le pet mana. Kila hikaya la utulik ban keren lamla. Kidon bon hang ni pertai. Kiba isi ya kajing shisha, kibom setenap ya kajing shisha. Batkin burik ya kajing shisha. Kin keren ya kajing lamla. Haki barak. Andai habangi ong ya keren ya kajing shisha. In keren ya kai, habang keren ya kajing shisha kemut keren ya kai. Usai tan meneh ka ong hang tu hapo Yohanes kalnong ka prad ka basau ka ong hang tu bau keren ya ka balam ler bat hadin ka tu pada ka ong kumnu. Hot udah pa jong kajing lam la. Hot keren ya kai naladehi. Ukren ya kajing lam ler. Ukren ya kai lagi jong kikten. Pi haba ong keren ya kajing lam ler. Pi keren ya kikten la jong. Ubreu hi nalaga jong kajing long tenrai. Ubreu hi haba ulaya klat na ublay ulong balam ler. Bat un keren ya kajing lam ler. Kajing perkat jong ubreu shisen balaya klat na ublay am. Otomatik hi kala bakala lupa. Kala bakala. Shisen balaya klat na ublay la bakala lupa. Kajing muj perkat jong iro bakala. Ikten bang ikran ro la bakala. Te habang ngin keren no e kajing shisha. Ngideban ya lap ya kajing shisha. Ngideban keren ya kajing shisha. Kamut ke. Kamut ngi punya so ele de baru belai. Bat ngin keren no e kaktian ublay. Simple. Kata de jing shisha. Nai keren shu e kajing muj perkat la jang. Kiba shuwan kumtu haji muj perkat. Kalam da perkat bah. Laka e kabang mut ban keren. Kaya hapsur na berkaktian ublay. Hatu kalong kumtala da pilit ya same kajing syabat kiway. Kat bawan hajing mut klam da bisa bah pisu kran no kumto. Pi katu kedai kajing kran na lagi jong kiktian. Andrai ni dewan perkat bahaya ke bang ikran. Ke Bible ka kran syai den am ha Yohanes nong ka bakat miau. Kadekot ka bakat miau. Jisu habau duai nam ta kisenran uang kumno to pen kentang iki da ka jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha kran ka jing shisha ka mut kran kat kum ka ktien jong ublai kran ya ka ktien jong ublai ta daw ngidon kam ban pulut por le de ha ka ktien ublai lom kum ta kumno ngin lech ki breu ban ya lap ya ka jing shisha balai ka sakhi bha hak tu ki por jong ka reformation manchwa hak por jong Martin Luther hak por jong kini ki reformers jong John Calvin hak tu por bo Martin Luther uyo ban translate ya ka Bible kan ki khna samla ka to ka por ki pule ka ktenu blai hadu baki janla lendat ya ka testament bathmai barok kawai kat sabaki let ki quotes dalendat ya ka ktenu blai kiasam nomor pide kendo eno shasurok eno halinti sengken lani haki dukan ke pinumyo por banong yang ini pai sha ktenu blai sha Bible ki jisu haki jing lechane shatai bu yakran bre kam dei bu wang ap ngan sai nga kaneka jing thoba khoj banung play da scroll
Idon ki por umyo por bun sen umyo. Hande pet usyukut bet ki dekat Bible. Na bala tho, na bala tho, na bala tho. Kumni ong utrai, kumni ong utrai. Ni haban pule rendat pitep ya kaktin ublai. Kanu terli ki dekat ni lak rendat. Ki badon kam. Idan kam ban pule rendat ru. Kat bala idan kam. Bad om tang ban ya lap ya kaktin ublai. Bun ki breu ki lap ya ka Bible, ki lap ya kaktin ublai. Henry hapo Timothy lanong ka ba dekat ka ba khatsan e thuru yang iba ngidai ban batai ya kakten ublai hakrukom ka badai, rightly dividing the word of truth. Ndai tang ban syukran ya kakten ublai Henry dai ban phia bhai ya kakten ublai ban batai ya ka harukom ka badai. Timothy lanong ba dekat ba khatsan ko ong to persyang smart ban IT lede bala pediang hun da ublai kum unong trai ubom don kam ban le ran ubaya sambet ya kaktian ka jing shisha kani ka kentian ka baong ubaya sambet ya kaktian ka jing shisha kamut ba uya sambet longs kumno uya sambet ya kaktian ublai kamdai hagata ka jingmut handai ha baong ya sambet ya kaktian ka jing sha kamut uba batai bet ya ka ubatai ya ka uya sam ya ka ha karukom ka babet ya kaktian ka jing shisha, rightly dividing the word of truth. Tagadaw ngidan kamban snguthu kino ki benta ki ba latho akaparshi kino ki benta ki ba latho hagadak kum ki symbol kino ki benta ki ba latho ba ki jingmu jong king ina ban shim kum ba kilong literally te ngidan kamban yanu jor bha ka wei ka dekat bat ka wei pat ban syam ya ka daw habangi pule ngi de ban pule ulan pa ulan lane hangne khendiat hangtai khendiat ban so thu ya ka jing shisha namar ba ngi ngech khamba ka Bible kanum persha dalade lade daina kanum persha dalade war lada ki don ki iki ba i gumba kilong persha hendrai andala snuthu ya ka jingmut ka bayar jongka isu thu ba kadon ka daw bale la thokum tu hendrai kam persha dalade ka wanra iki baro hagadur ka ba itanat ba bat ka penshayangi ya ki iki baro takdaw u David habau pule uang ka ba plate ka tien jong ne ka ajing shai wat ki ba shi daru ki breu ka ni ka por ki don kam bhai ka jing shisha ngabat phing im ha ka por ha ka ba ki breu ki don kam ka jing shisha pat manu ban ra ka jing shai shaki ta de jing kli uji su wang bat phin I thu ka jing sha bat kata ka jing sha kan palat no ya phi Yohanes pralai puar nila banum tip lut na dong shadong spang ka ktinu blai Henry nila pada banya sam ki kat ka bangi tip kata ka dai ka badon kamba ka shedon bha ka jimut hagi breu kan ladong ban ya sam ka jing sha bat ki wai ki mut ba hapla ban batai ya ki dekat Bible baro te sa not ban da jalap ya ka jing shisha Henry kat ka bangi tip kumbalong ki apostol ya kata ka bangi yo sngaw bare kata ka bangi tip ngia sam api kata ka de ban long ka mensim jong ajong phiu kat ka bangi tip kat kata ka jing shai bangi don kat kata ka talen ka bau khristu ayangi aro ai shi talen ru nyimde ban tep no shakhan daun re pendon kam ya ka ngin sayo sa artalan radang idan artalan pendon kam ngin yo sa artalan kadang idon san talen ru kadang pendon kam ngin yo sasan kalong kum ta kata nginang pendon kam kata nginang yo jing shai kata ga de ga jing shisha
kata gare ka long karukom ka Bible ka ong tau ba ai umi ki wai u ai umi le de bat bun sen kan ha ba ngaya sami ki wai kan bun sen ha ba ngapule ka kten u belai kan ki don bun ba ki ik am ki ba nga ke kham su thu ba anda ngala ya samar ki wai ha ka por bang ya samar ki wai bat nga wat bat nga pen kre ban ya sami ka jing shabat ki wai hang ta nganang yo jing shai shu shu teng teng ha ka por badang keren ka wan kan san ka jing shai ba o kamut kumta ka long kumta ta kadang yim de ban apang hadud la tip lut iki baro kat ka bangidan let bat ya sami ka jing shisha ki breu ki don kam namar ki don bon ba ki breu menta ki yap namar ka jing pom tip ki yap na namar ka jing pom tip adangi thu eu jisu kala biang ngi ban lech thai ban thu shphang ka jing e jong u shphang ka jing sin e jong u bat shphang ka jing pan em e ka jong u ta ga dei ba khong san a ka dei bang i thu eu dangim i thu eu kan ka engin lech aish ka thai ayung lech aish ka thai la dangim i thu eu handai la dang i thu eu dang i tepang khandiat ru kam la lai handai phi i thu eu jisu bola ban pan em yak tu ki parlok jong a jong phi ta de jing shisha pet yu philip nang than ban batai shphang umesaya umla than ban pen i shibon ki evidence bo jisu de messiah henreu lech ki breu dan tanga jing shai baret ushong yo nathaniel 1 pet hi dalade 1 pet hi dalade nang ta tu kanong samaria ro ngirang eda pule hagini gisni ba ka dan evidence tang khandia henrei tang kat tu bakadan ka lech ki breu ban long jing shai but kala long jing khu ya jan paro shishnong daina asyong 1 pet yung new breu lau daina mu messiah lau daina mu chris namar lai thu lo iki baro ibangala le hagaji am jonga phiru phila ban long ka jing shai ki we da ka bay thu ka ikabo chris la le ka jing am jong pishima warlangi tep khandiat na ka kteno plai de katangi nang shakring nang san bat ni sala ban ya sam khambun shishu nang ta ban kran ne ka jing sha kamotru ban kane ka de ka ban ta ka ba ka de ban that ma dan ki kambom sei so jong ne ka jingdom pai ban nga po ephesus nong ba san the khot ka ba khat wai ephesus nong ka ba san the khot ka ba khat wai ka ong kum ne bat to wat ya shanglam bat kita ki kambom sei so jong ka jingdom hanrei kham tam phin pen ram ya ki gidai ban pen ram ya ki kambom sei so jong ka jingdom ngidai ban that madan ya ki ngidai ban khot ya ki ba ki long ka pop ban snang ban pen i ki ba kidai ki ba sneo ba du blai u si to ki kam ba ijli reproof ban snang ban pen i ban kedau ba kedai ka ba bakla kedai ka ba u blai u isi ni haban kedau lada menta kum kanika isu jong ke lgbt kum kanika jinga shongkha shinrang kan thai para kan thai ni haban pen i ni haban kedau ba kedai ka ba sneo nangta shapang ke ni haban pen i ba ka jing pen bor ki breu ban le ya ke ba ka sorkar ka pha angi ban le da ka jing pen bor ka ba mi haban ka tinu blai ni haban pen i ba ta de ka basne ni haban ka daw kuma ka to ka por man shwa ha ka empat slam ha ni gisnam bala da pa por ba pen bor ki breu ban shim vaccine ni haban pen i ni haban ka daw ba ka dai ka basne war laki ong ba ka dai nam ta ka jing baha jong pa ba ru ni haban pen i ya kata nada ki breu menta ki pen kre ya ka dak murat klau
ki pen krek ban yu rot ya ka hukum jong ublai ni haban kedau ba kedai ke basneu ni ma ban shong ban sngap cha amala da ka ba shu sngap pitep kalong kumbang ngedon ketilang batki kalong kumba ngedon ketilang batki ublai ni alam ngi kumno ban kran ublai un ajing start yang IP kumno ban kran dai tanggata bangin long ki bakloi ban pen iye ki breu ban kedawe ki bakin dup smuthu kanu ko baha kanu ko basne norman ta ki breu ya ka basneu ki lakhot ka baha ba ka baha ki lakhot ka basneu manu ban ya rapi ki ban yo i ya ka jing shisha ban krane ka jing shisha ka kentup ban mahami ki breu shphang ka pop jongki bad ban khot ki bakin kala ka bamut bad ban net ha ka gospel of Jesus Christ pai ban apo iskial kal nong ka balai ka de khot ka bakhat nyau hadu ka bakhat khandai ko khun ubreu ngala pelong yame unong sharai ha ka ying Israel namar kata to sngap ya ka ktien na ka shentur jonga bato ai yaki ka jing maham nanga habang ong hau boman men yap shisha but mem ai jing maham ya u lani mem kren ban maham ya u boman na kelinti boman jong u ban pen im ya kemen sim jong u utahi ureu boman un yap hala ka jingle bom hok henry ya ka snam jong u ngan pan ka kti jong me henry lada mi maham ya u boman te umpai nala ka jing boman lani na kelinti boman jong u un yap ha ka jingle bom hok henry me la pelat yala ka mensem ini gide ki ktien ki ba khya bha hanga phi ngidon ka jingkit khle ki mensem ki ba kodor ki ba don hajam jong a jong phi ki ba nge kendo man la ka por ka jingem jong ki ba heng basam ki parlok parjor parashnong parathau bat ki parari jong a jong phi kane ga de ka jing khya kane ga de ka jingkit khle ka ba blai aya ngai phi ni ket ka snam jong pi breu khamtam pada mangama phi ni kambang i don ka jing shisha to ni kloinam bane rap ki wai bakin lat no na ka jing baman bakin lat no na ka jing yap balikin shu yap da ka jing bom kit kli jong a jong phi balikin shu yap da ka jing shim sting jong a jong phi takadaw la da don ki breu ki ba ngi don kamban maham no le no kloi kloi la da don ki breu ki ba ngimpat ju ya krane ki shphang ki jingsha ki ba long ki ba ya dai bat ka jing bom chukat jingsha ki ban kta ka jing jong a jong phi bat ki ban long kum ka jing rai ha ka jing jong ki breu ni haban krane ki ni haban ekran no ni haban watlat watlintino kumnu ban pen so thu iki ka jing shisha ban lame ki show Jesus Christ te ban le ka tangi haban mahame ki na kalenti baman ka baki ki ya ni haban kran ni haban panjing start no blai ka perthai menta kala yu rachisha ya ka ktien jong blai bat ki breu ki yat bat ki im kat baki mon ha ka jing sobha jong ki ha ka jing lamler ka jing thok jing shukor ha ka jing sarong ha ka jing somang bat kisngau kumba kamla lai ni don kam ban ya rap ki bakin kendet pen reo ni don kam ban kersu thia ki man pen i ki na ka ktien blai ke ba ka ktien blai ka ong chaphang ka pop jong ki chaphang ka jing bishar bar ban ai jing kermen ki balada ki phaishu jisu blai ma pe ki pop jong ki bat kin yo ya ka jing map ai bat kin yo ya ka jing em ka bathmai ni don kam ban ka daw ki breu menta kim so thu phi kap kala poi hadu put em menta ba ki don ki pop ki ba shar khai bha ki ba usoitan upun singaw ki breu ba kamla lai than
kata ada jing shisha kalong normal tingi haban ya rapi ki baki nyu i baki long sha kapap idon kum kita kum hakapo jong jisuru gidon ki jaj pop baki bro kim sngo shu bakadai ka jing pen khanya ki hukum ublai kadon ka karukum le jong ki jiu ya ki kme ki kpa karukum trit jong ki ya ki kme ki kpa bat kim yu i pada bakadai ka jing pen khany ya ka hukum jong ublai baki klamburo me ki kme ki kpa andre akma jong jisu ong ba klamburo me ki kme ki kpa da kban le kum to kima uang e kata jisu ngaro men shwa ba nga mane ka singi sonde ngam su thu te bakadai ka pop ngam su thu te bang pen khanya ka sabatan dei tang hadu ndang la tip ya ka jing shisha na su thu bang la le pop yo blai kadan ka gil ndai ngam su thu ngamur borosh kata ngamane yo blai ka singi ka bang adai ban mane kibun ki breu bapli manta kim pat tip ya ka jing shisha takadaw kim sngu thu bakadai ka pop Hendrainda ni araban pen iki ka jing sha kin so thu bakadai ka pop barkin pai shu blai ka jing kala pamot kata dai jing shisha nang ta man shwa bangi pediang ya ka jing hikai lai huwai wat langam so thu so thau than man shwa odang ret Henrai haba ki bro ki pendang kam kata kentien lai huwai ngasngau normal ngam sngawi ngam sngaw bakadai ka basneu Henry mentan dang ngila tip ka jing sha maso thu ba ban pediang ko me kata ka jing hikai ka bom ya habat ka ktino blai maso thu ba kalong ka pop bar ban pediang kata kalong ka pop Henry bun ki bro menta kim patep ya kata kumno kin sngaw ram ya kata kumno kin so thu ba kila le pop haba kim patep te tagadaw ni haban krane ki ka jing shisha kidon ki aka bon ba ki aka ki ba ki breu la dang ngim krane ka jing shisha kinom la ban kendu aman sim jong ki spang ka popat ka hok ta de jing shisha uman sim jong blai un sapane kendu ki breu spang ka popat ka hok ande ka ktien jong blai ka ya rangkat bat ka jing tre jong man sim blai ni haban ya lap ya ka ktien blai ni haban pad i ki breu ya ka jing sha jong ka ktien blai ki breu menta ki khlung khna menta ki ong asngau ile de banga dai uta ushinrang wang asngau ba ngadai kenthai long asngau banga dai ushinrang ki ong kimi ki pa bar ki kimi ki pa ki ai lati ki khun bakin jet baki de ki kenthai na baki de ki shinrang ki ai lat bat ki sngaw baka dai normal ki kristan kataru ki kristan Henry dang iyo ban pen ina kaktin ublai kin so thu baka tu ka dai ka pop ka ba ijliya kamar ublai indup so thu pat bun ki wai ki bangila ban so thu nda bangila phai ka jing sha jong kaktin ublai takadang idon kamban kuran ya ka jing shisha idon kamban mahami ki breu hakalenti ka bakiyat hapo juda kalnong ka ba ningkong ka khot ka balai kong kumne ko haba e habanga dang le minot e ban tho hapi shaphang kata ka jingpen em baya dailam ngala syam badon kam e ban tho hapi ban sneng ya pi ban ya le e na ka banta kata ka jingat ya ka bala it season ai ha kiruku upol wang ban ya le e na ka banta kata ka jingat ya ka bala it season ai ha kiruku banya kun na ka banta ka jing shisha banya da nam ta ka jing shisha ublai wa je ta ngai pi bangin ya da bad bangin ya le nam ta kata ka jingat ka bala it season ai hanga pi ka bala it pateng ter na do ki pioneers changi na do ki reformers ter
nadu ki apostol, nadu Jesus Christ. Yidon kabani let ya kejingat kabala IT. Tagadao banlong Kristan kamur ban syusyong hat syong jaitu haju banum lei eiru am habangi i ba kebreu kia le ban promote bad ban kentiu ya kejing lam lar. Habangi i ba kebreu ki sedang ban promote ban kentiu ya kejing lam lar. Ngidai ban yang ban kran am ta kejing shisha. Mai ap hadu da yo ban shina YouTube channel de kran. Habangi don hayang. Habangi mi shasurok hajakatrai kran. Mai ap hadu dangil ala ban tho hapo kikot kubor. Mani hadu dangil nang bah ban yalap. Syukran be hangno. Namar kata kadai karukam kaboblem so trai kisngi bakadu. Kawai na kirukam. Bon kilat kilenti kumno boblem sa yalap ya kejing shisha ban penpure ka. Kat shaba ublay upha engi nge kenduk ki bro surok ne hangno ki phone ni haban shu long ready bat kumbo ka ktin ublay yalap ya ka ktin ublay haba dai por bat habam dai por shu long bit kajing shai long ready ban ajubab long balakloy ban ajubab hawai po wai bakli spang kajing ajong hagini yisni pon ba ki bro ki kli spang kajing ki phone ki kli pingat kumno hai pia shakri kumta ki kli te kum kita ke ike engi haban shim kum kita ke lat nimla ban ap tang ke lat ki bakrau nung kumta ga jingsha kanum porshu lano tagadaw ngi ngimdai ban shong jaitu ki bon ki breu ki badan kam ke jing rap jong a jong phi yanga ya phi la khot ban long ka jing shai ban shai no hak badum ban ya dai ka gospel ka balong ka hok ka jong ublai da ka jingat hu Jesus Christ marwai la khot yanga ya phi ban ya dai ka jing shash phang ublai baru khon bala khamar wai jong ban ya dai ka jing shisha shphang ka hukum jong ublai bari ki wei ki jing hikai ki badon kam nam ta ki ni singi bakhadu la khot yanga ya phi ban ra e ka kubor ki layanga ni dai ban kran e ka jing shisha ka ktin ublai ki breu ki la banum pedang yang ai phi ki la ban isi yang ai phi namar ba ada kran ka jing sha kan long hi kumta ta de jing sha ka bang itep ba ni haban kan ma bo jisu ang bang am shim lawan shkane ka perthai panai ka jing so khan rai ka wat hapo hebrew ya ka wat lam lapane srem ro bar ka kten ublai hebrew saw khat ar ka ong kumne namar ka kten ublai ka long ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba khamnap ban ya ka no ka wat lam arliang serti bat ka ba pay hadu ka ba pen klat ya ka jingem bade ka mensim ya ki mat bade ki clench ingru bat ka ba bishar ki jingmut bade ki jing thmu jong ka dona syukran ya ka kten ublai kan pendap hi ya la ka jong ka kamram namar ublai la dap ong ka kten ka balami na kremeng shinto jonga kanam wan phai thli shanga kanam wan phai thli tagadaw la rangi sama ya kten ublai compare la hadu kat nongi la ban komen ni halor ka kten ublai pishu pule kumbah ka long ka kten ublai ru kan don jing ktabet la da ngingi let da ka bor mun sim ublai bada ka jingai handel da ngingim dan ka jingit ngim dan ka jinga dai ka bajan baru ublai bat ka benang baru Jesus Christ ni da let ya lap bat batai benia skat no ya kanu ka dekat ka bangi kwa bania lap kanu mentoi ruam kanum don bor maru bleu la kular bung don rengkat berkita ki basyep tiang yo let rengkat bat kita ki basyep tiang yo hapo proverb kalnong ka bakhat ar ka dekat ka bakhat nyau hadu ka ba arpu ar nan pule ka ongkumne utau bakran ya ka jing shisha upen pau ya ka hok henrei usakhi lamlar ya ka jing syukor don ki bakran thurmur kum ki jingdung ka wat henreu thले jong bastat ulong ka jingkhia ya karmyang shintur
kajing shisha an pen scam junam henre uthle ubalam ler unlong tang shiklemat kajing shukor kadon ha kadon nur jom ki bapun ya kajing sneo henre ya ki nong perkhat ya kajing suk kadon kajing keman anom don kajing pen sneo ai kaban jia ya ubahok henre ya ubaman an pendap da kajing sneo kirmyang shentur ki balam ler ki long kajing ijli hau trai henre kita ki balek hok ki long kajing sngo baha jong u tin jong blai ko ong bala dang ikran ka jing sha ni pan paw ya ka hok but long yang ai pi ba adang ngidan connection tour ka bakran ka jing sha ngim dan kam bandu jing kerman nomar ba an pan scam yang i junam e bang ikran an pan scam yang ai pi junam warla i kumbam dan jing kershan no warlam dan menu ba support ba ai men sem yang ai pi adang ikran kata pat kadai kaban ne junam kata kadai kabak pedang subha ya kamaru blai ta dai jing shisha hapo yones kalnong ka pra dekat ka basau pau ujisu ong ya ki jiu ki ba wat ban penyap ya uong kumne henrei menta pia wat ban penyap no yanga ubreu ubalaya thu ya ka ba shisha pi ya ka bangalayo ngau no blai ya kane u abraham shimlala jisu haba ukuran ka jing shisha ishonam ki breu ki wat na mi u ban penyap na ki wat haba jisu wang ngakran ka jing sha wang kumno ngakran phi ya ka bangalayo ngau na no blai tagadaw kumbang ile kran mana u soitan u kran ka jing lamler u kran lagi jong kitin u jisu u kran ka jing sha u kran ka kitin jong no jong blai ngiru labang kwa ban kran ka jing shisha kran ya ka kitin u blai simple ibreu menta ki dan kam ban yo sngau ya gine nabala tho kumne ong ka kitin u trai idan kam ban yo sngau ya kita plain and simple but kan pen kendu ha ka men sim jong ki men sim jong blai un sapen kendu eki bat kin sakala hangne ni i u breu bakran ka jing shau jis kras u kun jong blai bem but ki breu ki si yo ki wat ban penyap yo u breu balai thu ya ka bashisha haki nang ta pin pe de khot ba sau phusan ru u ong kumne henra yanga namar bangala ong ya ka bashisha yanga phimna majority hi babun hi la phinya thu eki ga jingsha kin mangat balai namar ba kala pau palat ka ka jinglam la kata de jingshisha namar ba kala roy palat ka jinglam la but ka standard jong ki breu ka jing thau jong ki breu baro ka jing smuthu ka babun ki don ka de ka jinglam la ta ka daw la ka wan kan san ka jingshisha ki breu ki so e ban pedang kinama pan ngat ambe ki breu ki ba pendam ret kin ngat ki breu ki ba kloi ban kelah ki ba mot ki ba kloi ban IT ki ching mau blai kin ngat kin sngap tagadaw habang ya sami khakten u blai ni haban long ki ba kloi ban khando ela ka jong ka jing indon ki ban war ban penyap yang IP ladang ikran ya ka jing shisha kalong ka basuk yang abangan kren ke jing sha shphang ki jing hikai na po sam kalong ka basuk yang abangan kren ke jing sha shphang ki jing pelong ki jong blai kalong ka basuk yang abangan kren ya ke jing sha shphang ki jing hikai jong jisu halorulum henry ki don ki banta ki jing sha ki badan kama ki ni gisni bakhado ki ban pen khi bat pen bitar ki breu jong ka ne ka parthai ya ki taru ni haban ya sam ublay wong ba haban ya sam haban ya lap eki bar habaya lap kume kita ke jingsha ke badan kam ki ni singi ba khadu kume ka khubor ki layanga ka jingsha shpang ublay baru khon bala khamar wai jong
Kaya kebanjia, ladang ikran ke jingsha, Ibreu kini si yang happy. Barlada ke jingsha kri jong pi, kalong ke badan bor bah, unwat saban penyapru, yang happy. Kembalong yu Jisu. Ni ki breu ki ba lek kum ta menta. Ni ki breu ki ba kran ke jingsha ki mate ke jing penstam. Ni kata. Kadau Belai kwa ban ai men sim ngai phe ni ka por long slur bar whatsapp ting kata ka dek ek bo belai kwa ban pen kan mau yang ai phi Deuteronomy kalanong ka balai phuai de khot ban reu ka ong kum ne to long ki ba khlan bat ki ba slur whats ngo khyu lem ne whatsapp ting yeki namaru try uba ublai jong me ma uhi ulet rengkat bat me unom eno yame lemne kan pat na yame abo blai upha yang ai phi shano ban lai mane same tinu blai letta ka jingat nomor ba ublai la kular bo umlong rengkat pat ngabat phi nim don kam ban shap ting sam lai phuai de khot ka ba ar phu saw ko angkum ne to long khlan bat to long slur ka dono jong phi baro ki ba kermen hau trai to long khlan bat to long slur ka dono jong phi baro ki ba kermen hau trai ni don kam bon long slur ha ka dono jongi Isaya sau phuai shpau Isaya sau phuai shpau ko angkum ne to wat shap ting me nomar ngalong rengkat bat me wat ngoma nomar ngalong blai jong me ngan pensat bor ya me hot ngan ya rap ya me hot ngan kersan ya me da ka kti ka mon ka hok jonga kat kini ke jingkular ngim dai shu ban shap ting ngim dai ban sngo khyu ye ki jing pen shap ting jong soitan ye ki jing pen shap ting jong ubaman kinwan ki jing pen shap ting ki ba shirkai ha ga jing am jong a jong phi handrai ladang ikan ma kini ki kten yanung in shap ting utrai ulong ka jing shai ka bible ka ong Philippi kalnong ka baning kong ka khot ka ba khat saw kalnong ka baning kong ka khot ka ba khat saw upol kuran spang ki para bangai jong u ong kumne bad ba kham bun na ki para bangai thau trai haba ki da shania scam da kine ki kinjri jonga kila kham shlur shikadai banya lap ya ka ktenu blai khlam da shapte kane kaya dai bhabat kani ka por banga ba phing em kane kaya dai bhabat ka por ka ba manga ma phing em gidon kam kum ha kani ka por lai ha ka ba barok ki kren ka jingam ler bat ki hikai ki bom ya habat ka ktenu blai gidon kam bangin long kham shlur shikadai banya lap ya ka ktenu blai khlam da shapte lada kawan ka jing shapting na kaba ya lap ya kaktenu blai kan ngidan kaman kan mau kan ka dekat bau blai ai bor ki para bangai ban ya lap klem shapting blen sa thau yang ka lat kaba kam krau ha ka bang ini ban penroy ya kaktenu blai handai menta ngihaban pendon kami kilat ki badan hajam jong a jong pi ngasi ong yu albon abang inda yo ki printer press ki bahe abang inda yo ki digital printer tambang ipet ki dor san lak nrew lak nyo lak te lanung in poi ban thete kita ngakan mau Joshua V Hyman shwa uprin ki tracks ki booklets ki jing tho jong William Miller hadu shpau hajar shisni ong atrai lanu kan poi kata ka por wa phin ai kum hanga kum ya kata kalat tambo blai wang pendon kam shwai ki printer barit am lalai kajing shisha kan sapor pundan kam yaina mlalai pundan kam kajing sha kan sapor
menshua ni pren arpheu ku pi sisni tentang la phat dan tang kawai perintah kata kapor ada nu belai kurku ngiok skoi ke perintar ngiok ban pren san phau tali ku pi sisni u belai kurku shushu upha kinong yarap upha ki parlok ki bakwa ban yarap langengi kani kakam mentang ngilala ban pren sispa ku pi sisni kum kitu ki kat lung kedop kum kitu ki buklet pang kejengwan arsian bat ki wai ki barban kat tu spa tadi bidang pren tak basu baru kadai ka jinga ai jong blai kadon ka por baru blai pendon kam shwa ya kita ki bangi dan baru blai un sakar khushu bar ngai i kata ka jing ya sham la jong chimat hapo ningkong petros kalenong ka balai ka dekhot ka bakhat lai hadu ka bakhat san ka ong ne keu ei uta uban pen sneu ye phi lada philong ki baya bot scam ya kata ka babaha henry lada philasha shi tomru na ka banta ka hok suk mapi henry wat shepting na kata ka jingpen shepting jongki lemne wat ki khuslai henry to pendon bu rom yu kres kumutrai hakidono jongpi bato long ki bakloi halaka sngi ya kaban ai jubab ha uwai po uwai baro uba pan na phi ya kata ka jingpen inya shapang kata ka jingkerman ka bahapi henry da ka jingjam not bat ka jingting buram tinu blai ka on whatsapp ting ban kran ne ka jing shisha whatsapp ting ban ai jubab ha uwai po uwai long ready long balakloi ban jubab iki breu ada kikli yangi shapang ka jingat ka bangi dan ban ngimdai ban shepting ke jing pen shepting jong ki breu lada kalong sakaba ma bat ka ba itrem hadu kata kataru war lada ka ap ka jing ma hadu bangi haban dulu diki ke baro jisu ang wat shepting iki ki bala ban penjat tang ka met bar ka mensim ne pin shepting yu taw bala ban pendu ban penjat ya ka met bar ka mensim hadu jong hangir lo ang ru ai taw bala ban pensni we pi lada phile ek ma baham dan bala te habang ya kran pada ya ka jing shisha namar long bangi de ban kran ka jing shisha henry hakanu ka rukam pada ne thu pi don ki breu ki bakran ka jing shisha da ka jing somang da ka jing sarong da ka jing subahe da ka jing bitar atau kalong kum tayang ai pi henry ka ktinu blai ko ong bangi de ban kran ka jing sha kanu ka rukam Pabar nga Ephesus sau khatsan haktin khasi te kamda shai ban kong henry da kabale hok ha ka jing e ngin yo nang san sha u ha ki baro ubalong ukhle ukreskan henry la da phin pule ha bible pharang kong kumna but speaking the truth in love may grow up into him in all things, which is the head, even Christ. ha ka bible pharang kong speaking the truth in love henry da ka bakran ya ka jing shisha ha ka jing e kran ya ka jing shisha ha ka jing e hatu ni kran kumta habang ilek I Bible study ano habang i samkot link kedap ano habang i kran habang i kendu iki breu daga jing e nginla eki bada ka jing jam not kumbang ilai pule mana kom no ngila kong ba kran ya ka jing shisha ka jing e tik e ka jing e hapo ningkong koren kal nong ka bakhat layang to la batai spang ka jing e daina ha ningkong koren kal nong ka bakhat lai ka dekhot ka basau ter ka ong kumnesh phang ka jing e nomar long ngi bangi de ban kran ka jing sha ka jing e tik e ka jing e
kenang bangin sing thu kum no ban kran ka jing e te pitep shobagan pule kane pitep me swai ti ong ba kane kade kalan nong ka ba phidan kam ban pule mana ka sing kane kade ka chapta ka ba phide ban pule man la ka sing kong kum ne kane ka dakhat ka jing e ka yai sha slam bat ka lesbon ka jing e kam ju pi hun ka jing e kam ju la sarong ne la de kam ju pen meng kam ju la klamakor kam watang ki ru la ga jong kam shat ban khi bitar kam tharai sneo kam kmen ha ka jing bom hok hanrai ke kmen lambat ka jing shisha ka yai sha jam ki baro ka ngai kloy ki baro ka kermen ki baro ka sha ya ki baro kani ga de jing long jong ka jing e haba pikran ya ka jing sha ka jing e pin kran ru da ka jing ya sha slam haba pikran ya ka jing sha ka jing e pin kran ru da ka mensem ka bal sbon am da ka jing pi hun am da ka ba le sarong ni lede am da ka ba pen meng am da ka ba le klamakor wat kran ya ka jing sha da ka ba le klamakor haba kran ya ka jing sha ka jing e kamut ru bangim dai ban wat iki ru la ka chong nim don kam ban job nia ban pen job nia nim don kam ban ya sat ban kronik breu hadu ban peni ba ngala manga itei te kimla bat nga ngate ngala ban ju bab lu di jing kli jong ti nam mdai ban wat ngi ki ru la ga jong ai la ti ki bakin kran da ki kwa ban job haki debate jong ti I can job let you compare andrei ni kwa tang ban sam ki la da ki kloi ban sngap tang ga tai la da kim kwa ban sngap de sale kum na da ki mai la ti ngi ban kran ni ne knik ten ni ne khun ni ne pane em sngap na kalong ka ba e ndai ni don kam ka jing ai e jong blai kong ru hang ne ba ka jing e kam shat ban khi bitar la da ngi kran ka jing sha ha ka jing e nginum kran da ka jing bitar ban bitar shla la da kim ngat ya ka e ka bangi ngi ala bat phila ban ben ya hap ya ki to baro to ki jinglong jong ka jing e tenang taru la da phipet hapo ar timothy ar phusau hadu ar phusan ko angkom ne ladangi let hikai ki breo ka jinglong ka bakum nu ngi dai bandam kong kum ne ka dekhot ti kam dei ken yu shakri utrai banyanya henry ban long uba jamnut ya ki breu baro uba nang hikai uba sha jam ha ka jing jamnut uba senang ya kita ki bayal le persha balle se ublai un ai haki ka jing kala ka bamut ya ka ban itu ya ka jing shisha kane ka de ka bangi don kam abangi lek ban ya lap ya ka jing shisha nimdai ban ki bitar la da ki wei kim sngap ingi kin mau mun shwa ba ki sanran jong jisu isha kan tat haki nong samaria ki la chu jisu ki ong kumnung in la indwai bo blain pha ka ding na banang ban bam do eki u jisu ong kamen sim ayu ka bakum kata phidan kamen sim ka bakum no phidan aki bru kim sngap burameki lek no shkiwai ya la pe ka jing shash kiwai ki watrang nim don por banya nia banya pen bat ki banya khun banya berat mau banya len tham kti ang tu kampoi she te nidon kame ka jing e ya ka jing jam not e kini ki jing long baba kran e ka jing sha ka jing e mamun shwa ashpule tang kum tu ka khamrong ba andre tang apakhat masan pule ka to ka khot ngak kawan ka jing kli hanga ka e ka jing e o ka jing e la tho apo ning konkuren nong bakhat lai te bhong kran ha ka jing e ni haban apply ka to ka definition jong ka jing e ka jing batai jong ka jing e bat habang apule ka to aso thu kumno ban kran ka jing e
but ngasung thu ka jing telat la jong ngasung thu adu kat no ngalong telat ban keren ka jing sha ka jing e don te don ka jing shisha hande ban keren ka jing e ta ga te ka tof ka ba e handrai kamlong ka ba e ladangi pendam ret kata te ka jing kul haru blai amar ka bible ko ong ba u blai u ya le e ka ba ngau krau hande ki ba ngau ret ha ki ba pendam ret u ai ka jing ai but ki ten jong jisu ki ong yang ba ka jing ai jong u kalong ka ba dap yang yang ba de phi ba da baro ki ba kwa ni la ban keren ha ka jing e mdai da ka jing bitar mdai da ka jing penbor mdai da ka ba pure pressure gi breu keren ka ju la da ki la ong balak biang sila biang keren ka ju la da kim stanat ban sengap nim dai ban pure pressure ki breu ide ban eno change topic no la da kim kwa ban sengap nai penbor ki breu namar ba ki breu kim bishar tangi ki ktien jongi ande ki petru e ka jing long jong a jong phi petru ya kata te banla ban kran ya ka jing shisha ha ka jing it banla ban kran ya ka jing shisha kaning point ka benta ba khongsan bat nimsa penkut ka ba khongsan e ngabu ha ka ba khadu andai ka dei ka ba khongsan e banla ban kran ya ka jing shisha ni haban dan yu men sem jong ka jing shisha apo jong ni haban long ki bla kar sen u men sem bar ban dan u men sem ka jing shisha apo jong ni Yohanes long ka ba khan riu ka ba khar lai ka ong kum ne henrai nda ulawan ma u men sem ka jing shisha kan unia lam ya phi sha ka jing shisha baro namar unum kran na lade henrai ya ke ru kat ka ba unyo sngau un kran bad un pen pau ha phi ya ke ru ki ban sawan umen sem ka jing shisha udai umen sem jong kris namar u jisu long ka jing shisha tika men sem jong u kalong umen sem jong ka jing shisha te habangi doni umen sem jong kris ngin sala ang taban kran ya ka jing shisha ngin sala ban penshai ki brewe ka jing shisha ba ban elam ki wais ka jing shisha ni don kam yu kris apo jong ita gadao klamu kris apo jongi ni nom la ban kran ya ka jing shisha ni shula ban kran tang ya ka theory jong ka jing shisha handrai ni nom la ban kran ya ka jing shisha da ka bor jong men sem ublai upha yang ai phi ban let mdai da ka bor ba da ka jing klan jongi handai da ka bor jong men sem ka bible ko apo ningkong timothy lo nong ka ba ad khot ba nyao upol wong sha ka bala thung yanga unong elab bat u apostol nga ong ya ka ba shisha ha u kris ngam lamler kan unong hikai ki gentle ha ka jingat bat ka jing shisha upol wong kumno nga kran ya ka jing shisha hano nga kran ya ka jing shisha ha u kris nila ban kran ya ka jing shisha tang ladang nila long ha u kris ka bible ko ang ha u kris nilong ki jing thau ba thumai ki baro ki barim ki la lekno hakmi ki baro ki la jalong ki la thumai menshwa ni lamler ni kran tang ka jing lamler ka ktien karmyang stu jonga jong phila pun menlen ka bakran ka jing lamler ka don lupa ngi ka long kala shong tan rai hanga phi ndrai dang ni la long ki jing thau ba thumai do men semu kres la thau thumai ngai phi la ai ngai phi ka do not ba thumai ka jing em ka ba thumai bat ngin kran no e ka jing shisha ha u kres how kres kene gede badan kamba bat khadu e para bangat kene gede jing tu jong ai pi wai doai i wai bang inyo ka jing slor ban krane ka jing shisha hakam ki apostol nong basau de khor ba arp khanda ya do lai phau nan pen kut na da kane ka jing sham jong ki apostol ka jing sham jong ki sanranu jisu menchua kalong ka nuksa ba bahaya ngai phi manta
Namar bahag tu kaporu. Kadon ka jing syakang bani lap ya ka jing shisha bani lap ya ka gospel. Kadon ka jing syakang. Haki rang baling do haki tenan bosan. Haki nong elam haka tu kapor. Kadon ka jing berngam, kadon ka jing syakran ban, ka jing penstom. Te hang ne lanong basau dekot ke ba arp kendai ke ongkum ne. Te menta atrai ki doai. Te menta atrai. Tukmi haki jing berngam jongki. To airu haki syakri jong me ban keren ya ka ketien jong me da ka jing sengau selur sudah. Da ka ba me kenerno yala ka keti ban penkia. Bad ba anyo le ya ki dakla ba de ki jing pela da ka kerteng ukun ba ku jong me u jisu. Anda kila la doaite lapen kenyu ya kata ka jaka ha ka ba kila yasen. Bad lapen dapi ki baro dau mensem ba ku bad kila keren ya ka ketenu blai da ka jing sengau selur. Atau pim kwa ya gane. Pi da ka jing doai iwai. Namar ka jing berngam jong ki breo. Sapoi ka por, seberngam yang ngai pi. Kino da pitang shu ya lap ya kanete. Da pitang shu to pi ne same ka ne ka kot. Kinwan ki breo kin mahaming ya kata. Para banget nyapan melen naduk mentah banya doai iwai. Bangin yo ka jing selur, man keren ka jing sha. Pet ki ne haba ki doai. Ublai ujubab. Upan ki wai bor ki. Bat ki lad da ka bor mun semba ku ki keren ka jing shisha. Tangka ka banla ban pen kelai ka pertai. Ban keren ka jing sha da ka jing it da ka jing treu mun semba ku. Lat nang ta baro kalong la noi. Kalong la noi sudah. Ito blame kur ku yang ai pi da kini ketien. Tu in pecho jisu. Patu in wat no jisu. Ya ka jing it. Mereka jing ai chong. Halakas ni. Amen.